This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kyrwoh Area Welfare Association hapo ka jingalam ka president ka kong balakentiu kala penlong ya ka program samtiar ka bala tipkom ka distribution cam Shaki brio ki badan jingduna department ki riu teman ki bala palat nrupsan snambat kiwe. Ketika program samtiar la penlong ha ka arpusan terik jelio arja arpusan ha Umling CNRD block ha ka balai snok ti lang da ka Artificial Limbs Manufacturing Corporation of India ALIMCO bat ka Pradhan Mantri Divyasha Kendra PMDK Shillong. Lingba kani ka program kala ajing mentoy siya ki shispa sa punyo ngot ki bala yok benta ha ka jing sakhi lang da ki officer na ka district social welfare ka kong NF Sun. Nakabenta ki bakham no arta la sami ki tiar lingba ka scheme RVY ba nakabenta ki baduna ki department lani ki person with disabilities la sam lingba ka scheme EDIP. Hagani ka ski la sakhi ru ba arngot ki Rangbah ki bamla ban Ïaid ki la yok ban Pdiang da ki cycle lai Shaka kabala long shisha ka jingkar khu ka ba kraw ban nang ne shakmat kin yok ban lej ban wan klam kanu ka jing jing jinjar. The multi-purpose rehabilitation workers kita ki bateri apa ki feel means iwe si BRW ilaban bat chupo kasantali at potali kishnong tikin hablek ban survey ya kini ki brio ki badan duna ki department tikin kilaban ai report chini di nakabenta kan ka scheme pat ka scholarship scheme ke bagi ai naka sarkar Meghalaya ki laban apply ke office jongi lingba jong kiru maki ki laban Pdiang ya ki kot isla kin ai kita ki field workers ki jongi dia kin sebenarnya sebuah office ringkat dijingnan kam baro ki hapsim ka form na office ya mentau senam ni lakut kata ka jing ai ya kini ka form makin apply ya kata ka scholarship ni lakut ban hakani benai June mentau benai June ni la ada kut kata ka jing ai por mo makin apply dia ni la don hi labon hi manusnam kini ka scholarship kalau manusnam kidon ki bang ni la ban renew kemut ba pen thamai lada gila pas mencem senam gila yo scheme mencem senam gila ban apply dia mentah ya tu iba pas iba feel dikin domla asu ban apply mo kin hab amado bakin dala pas biang ke gila ban le ba thamai berang su rong class rong school mo gila ban apply kita ni oka fresh scholarship ke bagi ai kita nak jom ka amount ka rate bagi ai ka kum ka jing puli kedan puli jongki tinggi dan ru kita book grant the uniform grant nangta ka conveyance allowance kita dia ringkat bagi niki scholarship tinggi dan ru nak benta kini ki PWD semua kita badan juduna di kami kila apply ya kini ka unemployment allowance ru unemployment day itu kibam dan kam dan jam sebelah pas matriculation di kila ban apply di tambahin hapan submit ikut Islam di baru kita scholarship untuk ni dan kami Atiar dan kami yang epic dan kami ke income certificate na video na Rangbah national di nang tadi kita sebagai documents bagi haban apply bagi long eligible ban yo eta scholarship dia berkata ke unemployment allowance group yo kini person with disabilities dia harga bayar dia pat kini ki Panggilan tu kini kembali mentang sini di program mo ADIP ke bagi sami Atiar. Dengan ni rungi jutai obat kita ki organisation apa Guwahati kidon ki Alimpo kini kalau atau ang niru Alimpo di nidang sudah beli ku igatan baru ki blog mentang Umling blog di kin sayo Atiar dan bag office jong video ni di sebelum poish office jong video nidang sudah beli. Kita boleh gawe ke bangi let coordinate banyo ban ai ki mentoy ki facilities and ki jingarap ke bangila ban ai shabi person with disabilities.
But kene ka sngi bangin yo ban sam ki tial Shekine ki breu ki badan ka jingduna ka dekat met ke jongki. But kumju ru namta ki senior citizen jongi ki bela adap breu post nam karta shan nai kentai bet shan rang. Te kumba pitip hi kara ka karawa ka de ka way na ki organization ki ba tre hang ne hari boy district baro south li ki block ki ba hap ha po ri boy district ki baro ka way. Te hakane ka sngi na ka hakiwe pa ki snap la yo ban sam kum kine ki jai tiar ha Umling block. Bat kumju ru ha boy rembong block. Te menta ka sngi pat ni la yo ban sam ni kine ki tiar pat shaki badan kam ni kine ki tiar ang ne ha Umling block. Te ngidan kumbalai phongwet menta ka sngi ki badan jingduna ha ki department ki jongki ki la yo ya kine ki tiar ban kirshan na ka benta ka lek kawan jongki pat ki jingdon kam jongki hi ba man la ka sngi. Te nang tangi don ru hadu shispa khat hinyongwet ki senior citizen jongi ki bala he kartamo ki bala don kam ya kum kini ki tiar ki ba maki ki na ban kirshan ya ka jing em ka jongki te ki la yo kumba phila yo I kini ki tiar ki bingila yo ban ai ki don bon jat tli na do ki wheelchair na do ki dingdo na do ki hearing aid te bat kiwi pat ki tiar ki bala ban yarap namta ka yat ka yeng ka met ka phat ka jongki te bentangi don ru arngut ki ba kham kerpang ki bala yo I kini ki tricycle ha ka ba ka jing em ka jongki ka shem jing e banyat banyeng te la I don kam na ka benta jongki bangin ai kini ki tricycle de kumta ki la yo I kini ka tricycle bat ki la snow comment shisha bat ki la ya thu ru bi snow yo jing mentoi lingba kane ka distribution kam ka ba ngi ai menta ka sngi kini ki kam jong ka rawa ka ba ngile ka de omtang ben yarap namta ki baduna ki dekat met nang ta ki liutemen jongi hendre ni dan ki we ru ki activities ki babon but hadu menta mene ka rawa kala dap live host nam umau jam jong ka jingya lenti kum ka seng tre mons ko ba ti how news nam mangidap live host nam karta ngidang ngoyo men sim shushu banginang penyat shushu bat pentre shushu ki kam ki jongi ban yarap ban no senyang lem ki badon kam ke jing yarap ke jongi pat nakaliang jongi ru ni kloi ban ya tre lang bat ki department wa pher bakan long ru kum ka jingking ka ban pun na ka department sha ki nong yo jing mentoi ting karawa ka don menia tre lang ha ki babun ki benta nadu ki skill training bengin ai ya ki kun samlai ki jongi nang ta pade ya ki long kemi long pa ki beran kam man sengi ki kam la jong habatin pej baha ki kishap ka sharp plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya